Ka jingpule na kitab Esekiel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 34, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Ka ktien U Trai ka la wan ha nga, ka ong, ko khun u briew, to ïathuh lypa pyrshah ïa ki nongap langbrot ka Israel. To ïathuh lypa bad to ong ha ki, ha kito ki nongap langbrot, kumne u ong U Trai U Blei: Hei phi ki nongap langbrot ka Israel, kiba la pynkdang tang ïa lade, hato kam dei ïa ki nongap langbrot ban bsa ïa ki langbrot? Phi bam ïa ka khleiñ, phi phong ïa lade da ki jaiñ shñiuh langbrot, phi pynïap ïa ki langbrot ba sngaid, hynrei phim shym la bsa pat ïa ki langbrot. Ïa kiba tlot phim shym pynkhlaiñ, ïa kiba pang phim shym pynkhiah, ïa kiba mynsaw phim shym sop dawai, ïa kiba sakma phim shym wan ïalam biang, ïa kiba la jah phim shym wad. Pynban da ka jingleh jubor bad ka jingrunar phi la synshar ïa ki. Kumta ki la shah pynsakma, namar ba ym don u nongap langbrot, bad ki la kylla long ki jingbam ha ki mrad khlaw baroh. Ki langbrot jong nga ki la shah pynsakma, ki la shang kylleng ki lumbah bad ki lumrit ba kynjang. Ki langbrot jong nga ki la shah pynsakma ha kylleng ka pyrthei, bad ym shym la don mano mano ba wan wad lane ba thut ïa ki. Namar kata ma phi ki nongap langbrot, to shah shkor ïa ka ktien U Trai, kumba nga im, u ong U Trai U Blei. Namar ba ki langbrot jong nga ki la shah kynrup ha ki mrad khlaw, bad ki langbrot jong nga ki la kylla long ki jingbam na ka bynta ki mrad khlaw baroh. Namar ba ym don u nongap langbrot, bad namar ba ki nongap langbrot jong nga kim shym wad ïa ki langbrot jong nga. Hynrei ki nongap langbrot ki la pynkdang pynban ïa lade, bad kim shym la bsa ïa ki langbrot jong nga. Namar kata ma phi ki nongap langbrot, to shah shkor ïa ka ktien U Trai. Kumne u ong U Trai U Blei: Ha khmih, nga pyrshah ïa ki nongap langbrot, ngan shim noh ïa ki langbrot jong nga na ka kti jong ki, bad ngan ym shah shuh ba kin bsa ïa ki. Te hangta ki nongap langbrot kin ym ïoh shuh ban bsa ïa lade. Ngan sa pyllait ïa ki langbrot jong nga na ki tyngam jong ki, khnang ba kin ym long jingbam shuh na ka bynta jong ki. Naba kumne u ong U Trai U Blei: Ha khmih, nga da lade hi nga wad ïa ki langbrot jong nga, bad ngam thut ïa ki ha ban da shem. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 23. U Trai u long u nongsharai jong nga, ym don ei ei ba ngan kyrduh. U Trai u long u nongsharai jong nga, ym don ei ei ba ngan kyrduh. Kiba pyngngad bad kiba jyrngam ki diew langne, ha kiba u pynjot thait ïa nga. Harud ki um ba jai jai u ïalam ïa nga, u pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong nga. U Trai u long u nongsharai jong nga, ym don ei ei ba ngan kyrduh. U ïalam ïa nga ha ka lynti kaba dei na ka bynta ka kyrteng jong u. Wat la nga dei ban ïaid ha ka them jong ka syrngiew ka jingïap, ngam tieng jingma namar me don bad nga. U diengduh jong me bad u dieng sharai jong me kin pynshngaiñ ïa nga. U Trai u long u nongsharai jong nga, ym don ei ei ba nga kyrduh. Me la pynkhreh jingbam ïa nga ha khmat ki nongshun jong nga. Me pynsleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang, te ka khuri jong nga ka shlei. U Trai u long u nongsharai jong nga, ym don ei ei ba ngan kyrduh. Shisha ka jingbha bad ka jingisynei kin bud ïa nga baroh shi lynter ka jingim jong nga. Ha ka ïing jong U Trai hi ngan shong shi lynter ki sngi khlem kut. U Trai u long u nongsharai jong nga, ym don ei ei ba ngan kyrduh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 16. Jisu u la ïathuh ïa kane ka pharshi ïa ki synran. Ka hima ka bneng ka syriem ïa U Trai, ka bri soh waiñ ba la mih dang step phyrngap ban wer nongtrei ha bri soh waiñ jong u. Ynda u la ïakut bad ki nongbylla 1 dinar shi sngi, u la phah ïa ki sha ka bri soh waiñ jong u. U la mih biang kum ha ka kynta kaba lai bad u la ïohi ïa ki briew kiba ïeng kai ha ïew. Te u la ong ha ki, phi ruh khie leit trei ha ka bri soh waiñ bad ngan siew ïa phi katba dei hok. Kumta ki la leit. U la mih biang kum ha ka kynta kaba hynriew bad ha ka kynta kaba khyndai, bad u la leh kumjuh. Haba la jan ka kynta ba 11 u la leit biang bad u la shem ïa kiwei pat ki briew kiba ïa ïeng hangta, bad u la ong ha ki, balei phi ïa pynlut kai ka por hangne baroh shi sngi? Ki la jubab, namar ym don ba wer bylla ïa ngi. Te u la ong ha ki, Khie ma phi ruh leit trei ha ka bri sohwaiñ. Ynda la janmiet u trai ka bri sohwaiñ u la ong ha u sordar jong u, khie khot ïa ki nongbylla bad siew bainong ïa ki, sdang na kiba wer khadduh haduh kiba nyngkong. Haba kito kiba la wer bylla tang kum ha ka kynta ba 11 ki la wan, uwei pa uwei na ki u la ïoh bainong 1 denar. Kumta haba kito ïa kiba la wer nyngkong ki la wan, ki la tharai ban ïoh kham bun, hynrei ma ki ruh ki la ïoh tang mar 1 denar marwei. Ynda ki la pdiang ïa ki bainong ki la khñium pyrshah ïa u trai, ki ïa ong, kine ki briew ïa kiba la wer khadduh ki trei tang shi kynta, pynban phi la pynïaryngkat ïa ngi, ïa ki bad ngi, kiba la trei baroh shi sngi bad kiba la shah ïa ka shit ka sang. Hynrei u la phai ktien ha uwei na ki, ko lok, ngam shym leh klop ïa phi, hato phim shym ïakut bad nga na ka shi bynta 1 denar? To shim ïa kaba dei ka jong phi bad khie leit noh. Nga rai ban ai ïa une uba khadduh kumba nga ai ïa phi. Hato ngam don hok ban leh katba nga mon ïa kata kaba dei ka jong nga? Ne phi bishni ka jingkylluid mynsiem jong nga? Kumta kiba khadduh kin long nyngkong, bad kiba nyngkong kin long khadduh. Ka Gospel jong U Trai.